Hato kadai ke jingieit, ne kadai tang ke kamkai kambij. Khubor shibun parlak wapila page ke video. Hakane ke channel kabangi ai kerteng KHASI infotainment. Barabor tang syukut ke election ki briu ki bakershan yau kandidat bat yau MLA laneu MDC jangki kidai ki juhi ki briu ki ba uat ki ba knyum bat ki ba kren lai phojai na kabanta lau jang o MLA laneu MDC bat teng teng kapen poi ye kine hi ki ju ki briu bakin thia shaki surak bat ki ong ngidawa ya ka hok haren dala poi bat kapor election kidai kine hi ki ju ki briu ki ba ong vote for na kabanta uta u kandidat jangki ubaki hi ki lej ong bangi ngidawa ya ka hok kine hi ki ju ki briu ki ba shat bat ki ba peni la ka jong ka stai kumno baki kershan nyau tau MLA jangki bat kine hi ki ju ki briu ki ba yam rem ha kapor election na kabanta u kandidat jangki Hato parlak piru pidai iwai iba kumta ni sejo sengeu bagi parlak jongi haswa ke election ki ut bat ki kena lai phujai yalau jong kandidat hanrai ngam tip bat shwa man poi ke election utau kandidat jongki udan kabar jadu ayu kat ketu ke jingben ke jing kena ke jing kentho ka balai phujai yau kandidat u jongki hi hanrai andala poi pat kapor election ngas ngau phala baki ong ngendang chit yau wei nyempas ngau nut ban shania shawai namar lajur ke jing yadai bat labyang kata ke jing yadai bat u kandidat jongi kabor phala bar kabor jadu ke bakumno ngam tip harai ke banga ngatip kadai ba hakipor election uneu kandidat jongki hi ulai rong upoi siki ying jongki baru lej bam kwai ulai yathu khana upoi siki ngam tip u ai ke kabaki kin sngap jar bat ki klet je kitu ki jing sitom bar ki jing jinjar jongki barok sansnem ngasai yo sngeu baki ong ka phone jirisip tang su penjab mentau la sngap jar ubriu ubakumno ki kren lai phujai hanrai kine hi ki ju ki briu andala poi ke por election Kiwan ban kro yanga yapi kisai kro yiwei pei ki parlak songki bakin don hakaju ka parti baki ki don baki penbang pentiang daki ketin lai phujai haki por election sa komen parlak la phila lap yaki bakum kita hatu kane kamdei tang ka kamkai kambij ka baki kile ki kloi ban klet yaki tu jinjin jar jongki barok sansnem tang na kabenta kabi kabaki ki yo hakapor shwaga election ki kloi ban klet ye ki jinjar jongki ki baki ki la jinjar ki la kren ye tu jing kren ben jongki ru ki la klet barok sansnem tang na gadau ka jing sngeu hun jongki ye ka baki ki yo hakapor shwaga election ladau MLA jongki laneu tau kandidat jongki phone ye ki pik ya ka phone jongki barok sansnem ki dom ki mai bat ki kren lai phujai hanrei shwa ke election baki layo ka phone call na u ki ong menta bola phone kerpang hatu katu ka jing phone jongpi katu ka call jongpi ka bapila call barok sansnem kam dondor ka kham kor kata ka call ka bawan na wei ka batang si kentien ne kumno parlak piong sa komen Khubor shimun ngesai kenduk pat hai kawai ke video